Ka seng saiñ pyrthei kaba heh ha Ri Lum Khasi Jaiñtia, kata ka seng United Democratic Party, mynta ka sngi ka la rakhe ïa ka jingdap kaba 25 snem jong ka party ha ka jingïaid lynti ban ai ka jingshakri sha ki paidbah jong ka jylla, ha kaba la pynkiew ïa ka lama jong ka party da u president ka party, u Bah Metbah Lyngdoh. Bad shuh shuh kum ka dak jong ka jingnang pynskhem shuh shuh ïa ka party, ka seng ka la ïoh ruh ban plie ïa ka office treikam kaba thymmai ha Laitumkhrah kaba don marpyrshah bad ka Shillong College, ha kaba kum ka dak jong ka jingplie paidbah la plie pyrda ïa u mawnongrim uba la buh ha kynroh jong kane ka ïing office. Ïa une u mawnongrim jong ka jingtei ïa kane ka party office building hangne ha Shillong. Nga pynbna ba ka office party la plie mynta ka sngi. Ha kane ka sngi la wan poi ki nongïalam kiba hakhmat jong ka party, nangta ki nongmihkhmat paidbah kynthup ïa ki MLA bad ki MDC jong ka party, kiba kynthup ïa u Bah Metbah Lyngdoh kum u president, u Dr. Jemino Mawthoh uba dei u secretary, u Ma Lahkmen Rymbui, u Ma Kyrmen Shylla, u Bah Titos Tarwel Chyne, u Bah Bindo Lanong, u Bah Donbok Khymdeit, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party ryngkat ki nongkyrshan. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ka jingneh bad ka jingnang skhem jong ka party kam dei ka jinglah jong ki nongïalam lane ma u kum u president, hynrei ka dei ka jingshaniah kaba la ai da ki paidbah ka jylla, kiba da ka jingshaniah ïa ki party riewlum lajong ban ïalam ïa u paidbah ka jylla. Da kaba ong ruh ba ka burom kaba khraw dei ban kynmaw ban ai sha ki nongseng jong kane ka party, kiba kynthup ïa ki lai ngut ki riew rangbah kiba la bam kwai ha dwar U Blei, kita u Bah E K Mawlong, u Bah B B Lyngdoh bad u Dr. Donkupar Roy. Ki nongïalam, ki leader, ki ban pyntlun ïa ki kam jong ka party. 50 tylli ki snem ngi la ïaid hadien ba ngi ïoh ïa ka jylla lajong. Ha u 1960 la sdang ïa ka APHLC ha ki por jong ka sorkar Assam. Bad ka jingseng ïa ka party ha kato ka por, ngam artatien, kan long kaba don ka jingthmu ban seng da lade, ïa lade bad na ka bynta ïa lade. Ka jingong ïa lade hangne ka mut ka kdew ïa ka jaitbynriew Khasi, Jaiñtia bad Garo. One day, lane shibit, kwah ban leit, leit peit. Haei ba shna tu? Nga suin. Kumne beit. Te tang to shuwa ruh la ithuh ïa ka jingnang jong ki nongjied. Ki dei ki nongjied kiba jong kane ka kynhun ne, ki dei ki nongjied jong kata ka kynhun ne. Te tip shuh. So, let us wish them good luck. At least for the building to remain. Other things, maybe. Te ani mo, kito ki nongïalam jong ngi kiba rim barim, ngim dei ban klet lut. Ngim dei ban klet uwei ruh. Lut lei tang long shano. Ngim dei ban klet uwei ruh. Bah Ripple Kyndiah. Jong ka General Secretary, la slem General Secretary jong ka APHLC. Bah S T D Nikolsoi, ba kham shuwa ïa i Bah Ripple Kyndiah. I ruh long General Secretary. Ba kynjai. Kynjai ka shuwa. Plus, nga la ïaid bad ki, ki la sneng la tngaw ïa nga, ïa. D B Lyngdoh, shaei ki klet? Captain Sema ruh ym dei ban klet. Ha? Ki jong Mister Grohon Massar ruh, Grohon Marak ruh ym dei ban klet. Bad kumta kumta, ba bun ha. Na Garo Hills, Mawlai, Miriam Shira, Salsing Marak, dang im. Mister Salsing Marak dang im. Na baroh ki jong ba la rim tam, of all the oldies who were creditable in getting the state, S C Marak is still alive. Ïa mynta sha kata ka thong. Kiwei kiwei ki national party ki lah ban kam ba ki don office ha Shillong. Ka dei ruh kumta. Ngi burom ïa ki. Hynrei nga kwah ba ngin sngewthuh ïa kine ka jingïapher. Ki national party kiba don ha Shillong ki don tang ïa ka personal interest ha Shillong. Ka dewmet bad ka mynsiem dei tang ka UDP ba lah ban kam trai ba ka long rooted, ka la san bad ka la ngam thied ha ka dewmet jong ka ri. Ha kaba kum kane ka jingïalang, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ki nongkit ïa ba ïa ka lyngkor. Bad ha kajuh ka por, ka dei ka por ba nga sngew ha kaba ïa ka ïa lypa ka Silver Jubilee. Silver Jubilee, ka ïa lypa. Bah Tabinot Markharu Rai, hadien man u don ka lypa ba phyrnai.